Myntri ketenat puli puthi ke Khuborjylla balak men rembui ula Kular ban Bishar Bniah Mardor Halor ke jing Ujor jong ke KSU persya iu Vice Chancellor jong ke National Law University Shillong. Ha ke jing keren bikilat patai Khubor Myntri ula ong be kini ke kam un se shimkia Mardor ban tuklar bat wat ke jing shisha kam tam na ke benta ke buram bat ke lawe jong ke tiga skul ba na ke benta ki Samla bapulian. PE ki nong yalam jong ka KSU mene ki wan ya kendu yang na ka benta ke isu ha ka bayade bat ka National Law University kumba piltip ka state kala sen ya ka ne ka university na ka benta ban yo ki khul Samla jong ka state ban penbit pembiang yalade ha ki kam ki bayade bat ka ai ka isu ba kiwan ya kendu yang kalong hakan ke we kalong ba ki ong hana ba u vice chancellor ba menta ula jangkut kapor bat katkum ki role amdesho ban ten ya u halor kanong rem ba kilap ba kadon ka jing dan kam bakla ya Khubor te halor kata ngamla ban ong de ka we ka bang kwa ban ong lada ka rule jong university ka ong ba no vc unamla ban continue we will stick to that kamot ba nginom tengshu ya ka jing ai shakri jong vc lada kadon hakaron namar ba ngisu thu baka National Law University kadeban hikai na kabenta kabaide baka ai tekan kwa bak uno hikai uno penjai hapo jam tu university undon kandon kano kajing ongbek kajing subah na kano ka kam pendon klub pendon kam baklaya Khubor malda mangi kum ke sarkar ni sya ya kane kamot syai ke dengan alang jonga ngin Bishar ya kaneka jing petition jongki nga sa shong meeting bat ki officer jonga hadin kata ngin pe ba ke ka ba ngide banle ndre tangan ke we ka bang IP ka bangin le kalong kat kum karol